Ïingbishar ka Hakhlieh du Jong minta kasngi kalarai baya ka an ka Khang Pyrshah ya ka Jingshongkha Khynnah amla da lele ru ban Khang lat Khang lenti da ki pat ki an shimet bat ka jinga tho shong kurim ka kuntup ya ki Khynnah red ka penkhen ya ka hok lait loj banjet ya ne ka kurim ka katkum ka mon lait loj la Jong ka kunhun Ïingbishar ka kuntup ya Chief Justice D.Y. Chandrachur bat ki Ïingbishar J.B. Pardiwala bat Manoj Mishra kila penmi ru ya ka kendon trekam na ka benta ban pen trekam pura ya ka nika an ban yada ya ka Jingshongkha Khynnah hapo ka nikari ha kapor bala penbena ya ka nika rai Chief Justice Chandrachur ula banjur baki an shimet kimdei ban penduko ne penthut ya ka jing pentrekam ya ki an ki kanun jongkari ya ki ba lathmu ban khanglat ya ka jing penyatho shongkurim Khynnah